kajing ro bag sungu ya U Blei try kan ran nak benta kajing ri kajing smart kajing ulimba manega miet baro smiet ta dan ka por kamta dia kan ngasngi kamta prolog ngat pas snow ya phi kajing shana ktien ka jong U Blei ka kitab phawar kal nong ka balai khat san hadun rio to Shaniah lun ho try but what Shaniah than hala kajing jeliu jong mon to kan mau ya u shilenter jing em but mau un pensok pensanya phi te prolog ngan pensok yang happy naga kitab Jeremiah kal nong ka balai pholai khat lai to khat karpat yanga but ngan jubab ya phi but ngan ya thu happy ya ki ki bakrau but ki bari ki ba himpat jutep snow but ya ro ya ka tang ka jong try kham tam naga tien ka ba em ka belong ka ta ka jing ba min siam ka bat pentengan yangi ka ba jing karman yangi ka ba jing em yangi kham tam ro ka pe lam ya ka jing bat khat jungi haban naga sngi te dei ka tien ka jong U Blei ka ba pen san pen rang ba ya ka jing bat jum khat jungi kum ki kristan dei lim ba ka tien ka jong u hi ka ba hi kai yangi banle ki ba bhatam nak banta ka buram ka jong Blei bat kham tam ro hagi yang gi sam ka jungi ka tien ka jong Blei ka dei ka ba ai men siam ngi kum no ban nget skam ha ta ka ya ka por ka jong Blei ba ban Shaniah ha ka jing panya ka jong Blei kham tam ro ha ngi phai sa ka jutang barim jong Moses gi por jong Moses ha bu Moses ula ya le ban pelaj ya ki Israel na ri jeb dei U Blei pelai bor ho kumta Moses u Shaniah skam ba chichen gasngi unla ban job yu pharo ban pelaj nak ya ki Israel na ri jeb dei gi jing Shaniah ka jong Moses U Blei te kumta ulayo ban pelya lampat ya ki Israel shagri jong ka balakular ka jong Blei te prolog ru ha bangi phai sing laingot ru ki to ki bam kongu ya usiem ban mani U Blei jong ki re ta usiem da jing dam ula pha ban thang ye ki thang em bet ang to rai U Blei u ba ai haki ya gamen siem ga jing slor ga men siem ga jing chanrang ba da ga jing et ga jong ki ba U Blei jong ki un pelat ye ki na kata ga daw ki yai ne ban shakri ban dam ban wai wat ha kata ga jing sha thang ga jong ki em pet rai ki Shaniah ba U Blei jong ki un sayram dei tang U Blei hi ubala ban ai haki ya jing pen em ban pen pe phang ye usiem bahadu kan no U Blei jong ki ulong besisa U Blei jong ki ulong badon bor U Blei jong ki badap da kaching yen but wangi phai ru ya jing ju Daniel nyeusngi ula shat hakram gising hanrai gising kimsham nuat ban le au namar ba U Blei jong Daniel utan kat padu bat ka jinget ka jong Daniel ha U Blei kalong ka basisa ka ba omdan bala ru ban pen atatien ya u te prolog ba ya kini ki kentien ki jong naga Bible kini ketien naga tien ka jong Blei ki ajing kerman nga ba ya phiru ha bangi shami ginung jing ya jing janjar hai eng sam kham tam ha jing em simat ka jongi wanam du jing kerman namar U Blei usa ban ngi U Blei u long ma u ka bor ka ikhtiar ka jingalam na kumta jongi namar kasong hangi bangin dei hok bat Shaniah ha ka por bat ka ya ka jong U Blei ubu ingi hakani ka perthai udan ka jingbat udan ka plan na ka banta jungi cham ai ba kata ka jing ka jungi ka long le no teng gi brio ngis ngau thu bakla tangil amat gi jing jar ngis ngau du lat good lat ngau du jing kerman hanrai ngak pen kan mau ya phi prolog ba ngem dei ban long gum ta ngem dei ban snow du jing kan man ngem dei ban snow ba U Blei ula isi yangi U Blei ula yangi hanrai ngin phai ngin Shaniah ngin IT lot U Blei ba ke ka U Blei penya na ga banta jungi kalong ka ba kodor tam Shaniah ha ka por ka jong U Blei Shaniah ha ka jingelam ka jong Blei but IT lot na du ka men siam pinsa syam ya jing job ha jing em ka jong phi kum kita ki banget ki ba IT lot ha U Blei namar ladang im IT lot U Blei kata ka jinget ka jongi kalong le no but teng gini ki jing syam hang ki jing em ka jongi kilong no tang ki jing prang ki jinget ka jongi bahadu ka no ngi ngit scam teli telang ha U Blei
bahadu kat nung ida IT lot hau blai bahadu kat nung Shaniah scam ya kata kejing penyat ke jong blai tegum taba perlok ba ya apen kemau biang sai sian ya phi tongin long kita giba IT lot hau blai tongin long giba Shaniah scam hau blai tongin long giba akerman ha kejing penyat ke jong u ha ka por ke jong u wadam kerki ba phimat e kejing ya ki batang sipor habang i phai bat segi geju tang barem ki brio ki jong ublai ki ma de ki jik de ki phau snam mi ki jing e ki dang yo e ki jingat khu hadien ki phau snam nrei mangi tang da ki sngi ki tayo ki banai ngimla ban sha e kita nrei tungin long ki ba IT ho blai tungin long ki ba ngets kham ho blai tungin long ngayai ban nya kata ke jingat bangin long ki ba Shaniah ho blai namar dei tang ke jingat ka banwan ra jing sok ka banwan ra jing kha ka banwan ra e ka jing pen em na ublei tang kita batang kine kentian ngangit skam ba ngi baro ngi la snow thu ba dei tang ublei ublong ka jing em jungi ba dei tang ublei ublong ka lenti na ka banta jungi la tang snow ya snow du lat kut lat dam menduai hakmat jung blei ba sim ya ka bible hang tu pin siam lot ek baro ki ba ki reu jong blai ki mat ha ki pon man chwa kini ki jing siam ki jong ki palong i ai ha mat jong ki brio ki la mat ki phau snam ki jing e hanrai ki ne pat ki pen kan mau ngi ki pen sngo thu ngi ba ngem dei ban ata tien no ya la ka jong ka jingan hanrai ngin nangi pen skam ngin nangi ya chaprang ha ka jinget ka jungi ba ngin Shaniah haga jingilam ka jong ublei dei tang ublei ubala banle ki baro ublei uba ai ublei uba sim ublei uba tep bat ublei uba yai nagamta ka jingim ka jongi ka bong lasngi te tangine ki gentian kniat pralam a khublei shibuan ba pilak loi ban snap ya ka ktian ka jong ublei ya ka jing ai jing mot bat kham tamru ya ka jing pelot por ka jong phi nagamta kaningasngi khublei shibuan khublei shajangu ya ro ya utrai